Kemudian teman-teman, SKPD Persensor. Kawai ni hapan suatu ke development ke continuous process dibuat ki scheme, ki program, ki prepare ki warna ki ministry ki prepare. Kahok jongki ki service bagi devenio. Lada ki la soto ya kita ki services ba kahok bagi nio ya kita ki services. Kin sanang ban bakai ya ki don kam hakatu ka jaka hakatu ka snok dia dangilala ban pensoto e ki paipa dia katu ka bottom up approach namakani ka program kimya naka top bottom approach kiya ka bottom up approach habang ngele chikishnong ngele wat jintip ki don pat ki don kam ya ka service kita kam kumno ban penia ke kepala piang bat ke padang guna ne ke balong challenging ka bangi hapan solve ya kata ka problem dia la ki sutho ya kitu ki services ju bengi ai mani la ki sutho ki rights jumki kin la ban ai ya the best information, the correct information, the needed information. Kenang bapinyo banshna ya kataka district mapping kabalong foolproof.